uba Scromwell Maudo way na kiri rangbah uba juwa ni abha ya keseng Voice of the People's Party VPP kamtame ya u Presiden jongga VPP uba Aden Milar Basai Moj kumancumkan mau uba Scromwell Maudo ulo depan syakim hagi pulit halor kajing keno bau dai UX member jongga HNLC ubadon kti haki kam dawa pisa ubala syakim dang hagi niki kendet menai baladem unai orang ba mentau keno yaki riu kentai kiba kyrshan ya keseng Voice of the People's Party VPP de ba ongkumne hakawai ka comments jong u kibabun ki kentai ba kyrshan pra ngashim ki dai ki kentai belong kim dai ki ba sha I haulong ki ne ki kentai belong ki dai ki ba cindong pha ka jingmut jimber khat ki kwa bet ta ki kam sngeu pha pat dai na kane ka daw ka VPP ru ka sngeu thu ya kata ka pan sngeu pha tang ban yo wot na ki kam don jingmut chisha ban ai ka jing sikri ki kane kadai ke jingkan tho jong ba Scromwell Maudo way na kiri rangbah ubal mi khmat ba manta po kirsan social media uba mi sekhmat ban wa dawbit ya keseng Voice of the People's Party VPP bat kamtame ya Presiden jongka ba Aden Milar Basai Moj hato ke shonghok se ban kenbin bat ban kan tho gumne ya longkmie bepli tang na kadaw ba uklem kyrshan ya ke party VPP bat tang na kadaw ba UEC ya ba Aden Milar Basai Moj Presiden jong ni ke parti bat kum juru ba UEC ya keseng VPP hato ke longkmie shongnia se ban kenben Haduh kat une upot ya ki kenthai khna lane ya ki longkmie sai ahi ki jubab jong phi hapo ki comment sections